Hato ka aiñ bad ka jingbishar hok hapoh ka ri India jong ngi ki dei kiba kam kai? Hato kata ka aiñ bad kata ka jingbishar hok ka treikam tang ïa uba duk ba rangli, kat ïa uba riewspah pat kam treikam? Jubab ïa ngi mynta, wut wut. The nation want to know. Balei nga kylli kumne? Namar sngap ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia ha ka 19 tarik bnai ba 5, 2024. La don shijur kiba kyrteng u Anish bad ka Ashwani kiba dang hapoh 24 snem ka rta, katba ki dang ïaid kai pyngngad ha ka bike ha Pune ha ka por mynmiet. Ha kajuh hi ka miet don pat sa uwei u khynnah ba dang 17 snem ka rta uba kyrteng u Vedant Agarwal, u dei u khun jong uwei u heh spah, u heh saipan ba la pawnam ha u la mih na ka jaka ïashad party all night jong u. Une u khynnah u la nok bha. Une u khynnah rit shongshit, u don ïa ka kali kaba rem bha, tangba um don license. Une u khynnah u da la mih na kata ka party all night ka jong u ryngkat ka nok. Ryngkat ka jingsngewmaiñ u la start ïa kata ka kali, trun trun. Mar shu dep start hi u la shu wait, wow! Kat nang da baw katta u nongsngewbang shu sngew wait ba shu sawa, fuf fuf fuf. Sha kawei pat ka pyrthei kine ki shijur jai jai ki ñiah ïa kata ka bike ha ryngkat ka jingbeh ka lyer pyngngad bad ka jingkynjah jong ka miet. Katno ki sngew thanda ka jabieng, katno ki sngew jathait ka met. Dei ha ka por kumba 3 baje 15 minit mynstep phyrngap hajan ka Kalyani Nagar, shu kynsan kynsan tham. Shi khyllipmat jar. Sa shiphang tok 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 tok. Sngew ba talun ka helmet. Kumta hi wiau wiau wiau. Shu poi ki ambulance, shu poi ki pulit bad ki briew brum. Kita ki shijur ki la shu ïap ei ha shen. Brup brup. Jaw ki ummat na arliang ngap jong kiba ïeit ba thoiñ jong kita ki shijur. La kem ïa une u heh spah bad ki briew ki la kyrmen ban ïoh ïa ka jingbishar bahok. Hynrei phewse da khongpong la pyllait ïa une u khun heh spah tang hadien 15 kynta. Ki ong hana la pyllait ïa u ryngkat ki kyndon jong ka jingpynshitom. Lada kylli pat kiei kita ki kyndon, ki kyndon ki long kumne harum, ba u dei ban thoh essay shaphang ka jingjia accident. U hap ban trei 15 sngi bad ki pulit traffic. U hap ban leit shah sumar ban pyllait na ka jingmlien ban dih khor. Hato kine ki kyndon ki lah ban siew kylliang ïa ki mynsiem ba kordor jong kine ki shijur? The nation want to know. Lada dei ïa u barit bariak khlem pynslem la rai sien phasi ïa u. Ki kmie ki kpa jong kine ki shijur ki la ïathuh ba kine ki shijur ki dei kiba pule IT engineer, ki dei ruh ki khynnah kiba stad bha, bad ki don ruh ka thong babha ha ka jingim jong ki. Kine baroh ki la duh lut tang shi khyllipmat tang namar ba ñiah khlem akor une u khun heh spah. Sngewsih ban tip ba ka aiñ kaba don ha kane ka ri India jong ngi bad kata kaba ki ong ka ïing bishar bahok ka la noh shiliang haduh kane kane.